Hagating ba kun si makut amen. Kasngi ke ba prapusau. Kutra Jisu tu pun sele ingi dak men si makut jong me. Ki kam ki apostol nong ka ba khat real. U Paulus ti ulalek chedu derbe ba Listra. La shong hang ta uwe usunran ubakateng u Timotheus. Ke kemie jong uru kariu ngai kalalong kaju. Henry ukpa jong u Greek. Ki para banget Listra bat Iconium ki alap bahaya u Timotheus. U Paulus ulah kwa ban yalam ya u Timotheus kumta ulah ot share ya u. Ulah le kumta namar baki ju ki bala shong hakita hakitu kithan ki latip batang ukpa jong u Timotheus ulah long u Greek. Kat seba kila lek keleng kisnong kila IT hakiru ngai yakirai jong ki apostol. Bat kita men kisan ha Jerusalem. Bat kila kentu yaki ban ko ungu yaki. Kumta ki balang kila nang klan ha kejinget. Bat kila nang buon pat man kasngi. Kila yat keleng kithan ke Phrygia bat Galatia. Nabar ba umunsim bakut umsya yaki ban yalap ya ke kubor ha ke jela Asia. Onda kila poi hakap Misia. Kila persyang ban lek syaka jela Bithinia. Henry umensim ujisu umsya yaki. Kumta kila yat bet lingba ke Misia bat kila lek hier shadow Troas. U Paulus ulayo kajingyo ipau hakata kamiet ba ulayo iya ubriu na Macedonia ubayeng bat kerpat ya u. Alisha Macedonia banyarap yangi. Hadien kaniye kajingyo ipau ngilaya krek ban lek cha Macedonia. Namar ngilatip syai ba ublay ulakot yangi banyalap ke kubor babha haki beriu hangta. Ngilakiu hakalieng na Troas bat ngilalek bet syadu Samothracia. Bat kumla syai pat sya Neapolis. Nangta syadu Filipi kanong ba baningkong jong ka ilaka Macedonia bat kasnong buhai jong ki Roman. Ngilasa katu kani kasingi hakata kanong ba. Hakasingi sabat ngilami na shnong banlek charut wa. Namar ngilatharai yo don kajaka duai jong ki ju hangta. Ngilasyong ba ngilaya keren baki kentai kibadon hangta. Kawai na kitu kibalas ngap yangi kalalong ka Lydia kanong di jan saw buthu. Natia tiara. Kalalong ka kentai kabaya iit belay bat utrai ulakta ekadonut jongka bakan syak skor yak ba Paulus ulak keren. Maka bat kibahayeng jongka kilayo baptisma. Ti kalawer ingi ale sa miet hayeng jonga lada pisngau shisha ba ngadang ngach kem ha utrai. Bat kalayay ban yangi bansa. Hakaway kasngi kat bangi dang lek syakajaka duai. Nilai kendo ya kena syakri ha kabalasyong uksud. Ubapan keren bertong ya ka. Kala kamay sibon na kabentaki kenrat jongka da kabalek menlek ya tu lupa. Kala buat ya Paulus bat yangi. Kaya perta artan. Kini kibriu kilong kisyakri jong ublay bahalor tam. Kipen benah hapi kumno pila ban laj im. Kala lek kumni buon sengi. Haduk ba Paulus ulas ngudik sibon. Ulah pai ba ong hauta umensim. Ha kekerteng uji sukres nga hukum ya me ban mikno naka. Mar kumta uta umensim ulah mikno naka. Haba ki kenrat jengka kila sungthu ba kabu ban kamai kalalut iki. Kila kem ya Paulus ba Silas ba kila ring iki sya kinong sensyar ha kajaka yo. Kila yalam iki hakmat kinong bisyar Roman ba kila ong. Kini kibreu kilong kiju ba kile kurmar ha kasinong kathau jengi. Kikai kidustur kiba Persya ya kaan jengi. Ngi ki Roman ngimla ban pediang ne ban le eki. Kipat baru kila Yesya abat ki. Kinong bisyar kila tari ki janpong na Paulus ba Silas ba kila ahukum ba an sempat eki. Hadien bala sempat jur eki la tap eki hapok patok. Bala hukum ya unang ap patok ban pendat talas bak eki. Tang marsiyo ekani ka hukum. Uta unang ap hira ulah tap eki ha ke kamera basyapo Bala pendat ding song eki kijat jongki. Ha kapor siteng senya. U Paulus baru Silas kila duai ba kila yero ya oblay.
bat ki wei pat ki koi di kila sngap eki. Kensan laki ujumai bajur, hadu bakinong rim kapatok kila kinyo, markum ta ki jingkang baro kila pli, bat ki kinjri kila slor, na ki koi di baro. Unong ap patok ula kendet, bat haba ula yu i bai ki jingkang la pli, bar patok baro kiringhang, ula perkat baki koi di baro kila laj, kumta ula sei la kawat lam, ula mut ban penyap yala di. Henry Paulus ula pertajam, wat pen mensau yala di, ngiadan hang ni baro. Unong ap patok ula panjing syai, ula rung syapo yeng, ba ula dem ngon ki kejat Paulus ba Silas. Nang ta ula lelam ki syabar ula keli, ngadai ban le ayu kurang ba bendup laj im. Tu ngaj ya utra Jisu kila ong, bat pinsa laj im, mapi bat kayeng kasem jong pi. Tia la yalap ika tia no ha utrai ha u bat haki wei pat ki badan ha kayeng jong u. Ha katahi ka por miet unang apatok ula sim yaki bat ula sat yaki jingmong jong ki. Bat la penbaptis ya u bat ya kayeng kasem jong u baro si sendan. Ula yalam ya Paulus bat Silas si yeng la jong. Bat ula ajen ba yaki. Ma u bat kayeng kasem jong u kila dap da ka jing kemen namar ba kila ngait mentah ha ublay. Kumla syai men step kinong bisyar kila pa kirang ba war ka hukum. Tu pelat ye kitu kibriu. Kumta unang apatok ula yatu ya kata ha Paulus. Kinong bisyar kila pa ka hukum. Ban pelat ye pi. Pila ban lej bat tu ya lej suk. Hendrei Paulus ula ong ha kita kirang ba. Kila sempat ye ngi hakmat upat ba klem bisyar. La ngilong kitrai ri Roman. Nang ta pat kila thep ye ngi hapatok. Ban mentapat kimut ban supha jar-jar yengi. Dalai-lai ru'am. Kinong bisyar hi kinuan hang ni. Ban pelat yengi. Kita kirang ba kilalek yatu ikini kiketian ha kinong bisyar. Bat haba kini kila yosngo bo Paulus bo Silas kila long kitrai ri Roman kila septing. Kumta kilalek ba kila pan map naki. Nangta kila mi naki patok. Bat kila kerpat ba kinlek no nasionong. Paulus bo Silas kila mi na patok. Bat kila lek syayeng jong kali dia. Hang ta kila kendu iki para banget. Kila pentingan yaki bat kisalek no. Kaktin jong utrai. Ngisungu ya ublay. Hakajingya linti banyalap yaka gospel. Ngiu iba mensim bukhu ladan barbor hajan-hajan jong Paulus. Ula pensya ya Paulus ya syai ban lek wat kajaka kabau mau mensim bukhu ujian ban pa ya Paulus. Kani kadai namar balai mensim bukhu udai mensim jong ublay uyo ilot ya kejingmut jong perkat jongi iwei pe iwei utip ya kadonut jongi na jengai. Na kata kada utip ru ya kadonut jong kitu kibriyo ha kitu kijaka. Kinug ban pediang ya kubor babah kinug ban nemtre ban pediang lanik ban sapen ya kadonut. Na ta kada mensim bukhu layalam ya Paulus bat ya Silas bat ki parlok jong u ban lek ya lap syah kijaka kabau mensim bukhu hi ujiet. Hakijaka ba Paulus ujian re kajaka ba mensim bukhu hi ujian. Nang tara ngi i lar pipuli na kidikot ba sipau ter ngi i ba hakajing batai kini ke ba rokhoi kajing tho. Na kajing ong kilalet la ne kila ki ulieng la ne kilalet chani setai kumta. Na kajing pendon kami ni kintin ki kensan ngi i bala pendon kami ki kintin ngilalet chaki sinikok jung ki ju ngilalet bani kendu iki ju. Ngilalek kembali julong ke dustur ban lek cuaca kisina kok bat kumtar teter. Kani ke peni ba unong tho jong kani ke kam jong ki apostol ula longru uwei na kisenran ki babot ringkat ya Paulus ha ke jinglek yalap jong u. Lada om dei habaro silinter kilinti henre hakikat tu kat ni ki benta jong ke jinglek yalap jong Paulus kamtam ke jinglek yalap baar unong tho jong kani ke kam jong ki apostol ubade Lukas bakut mauru ula buat lang ya Paulus ulalong uwei na kinong tray ki bayajan ba bat Paulus balarangi pulih ki sithi jong Paulus kum sithi ki Kolose sithi ba ar Timotheus ka ong ba u Paulus u khot ya Lukas unong penkhia ba it unong penkhia ba it shu ngi i hang ni ya kawai ke jingjia ka basngu tenat ba ha ka kam jong ki apostol kata kadai kumbangi juruai berbor Yaro yo try hajing kemen di jing sitom. Yaro yo try habadum ne habashai. Le si habang irwai kani kajing ruai
ngirwai hakapol ba mengingi kemen ngirwai hakapol ba ngilong hajing seng hapol ba suk basany hapol ba mdon jing Henry ngiyo iba kani kini ki arngot Paulus baru Silas maki arngot kila yarro kila ruai kila pendan burom yo blay kila sishai ka jing ong jong kani ka kentien jong ka jing ruai ban yaro yo try habadum muru ban yaro yo try hapdeng ka jing jinjar ban yaro yo try hapdeng ka jing sosat ka bashar kai ya Paulus baru Silas la sha thep hapo patok la pen daj de ki ding song ki kijat jong ki khnang bat pen jinjar ki bikin la ban thia da ka basuk bat hakapor siteng senya pada hakapa baro khoj kindala ut kindala sngut haj kindala yo thia kindala sngut sen la di nak bentai kita ke jing shat shap jing shat set hapo patok Henry Paulus ur Silas pada ke ke bakile ki sedang ban ruai yaro yo blay kata ka jing ruai yaro jung ki yo blay kala long haduk kata baki koi di baro khoj kila pet lingo eki kala pelong haduk kata baki ka nongrem jong kapatok hiru kala khnyo ka nongrem jong kapatok kala khnyo ki kinjri na ki kinjri na ki kijat jong Paulus bar Silas kila laj hi ki jingkhang jong ki patok ru kila play hi kani ka bor jong ka jingyaro ka ba Paulus bar Silas kile bat kani kalawan ra ru ya ka haba uni unong ap ukendit udang mut babaro khai kila phet ulamut penyap no iladi namar balai haba koidi haba ki koidi ki ba lapha ban sha sen bendi utu unong ap lada uni koidi upio phet no uni unong ap ka bomot usha pensitam khamtam ula ban sha penyap ru namar balai lada ki koidi ki ba mau dei pe ula pelat no ya ki lani ki la yo phet no nak kata uni ula mulle kumju Henry Paulus ula kren nyadon hangni baro ka ba uni ubri ukli ong ka korang ba ngadai ban le pangandup yo ka jing pangindup laj ngai ha utra jisu bat pensalaj ma phi bat ka yeng ka sem jong phi ngai ha utra jisu pensalaj ma phi omdei tang ma phi marwei Henry ka yeng ka sem jong phi hiru baro ka wei kani ka de yengi wei pe wei ro ngai ha utra jisu bangin laj omdei tang mangi ka yeng ka sem jungi baro ka wei ro ha ka jing jungi hatu mangi ngila buon ngila ruai ro yo try ngila lech kijing duai ngila lech kijing mani sakramen ban ro yo blay ban ro yo try ka jing kliengi hatula ju knyu ju mai ni la knyu ju mai ni la slot ni ki kenjri la slot ni ki ding song na ki kijat jonga jong phi ba te maraw nga ba phi ki kenjri ba te ki ti jungi la slot ni yo le si bun sin ngimpat mat kata namar balai ngidang lej ban yaro namar balai badon bayalam don ba ong yaro yo try ngidung yo onang ban yaro yo try Henry hatu kami sisyan na du ko no jungi lada kami sisyan na du ko no jungi ngin sedang ban yaro yo try jisu habadum ne habashai omdei tang hayeng mani Henry ngin sedang ro ban yaro yo try jisu habadum bashai hakaji yeng kasem jungi paman lakasngi ngin sedang ro ban roa yaro yo try hakajing kemen jing sungsi hakajing jungi shimet hakalenti ba mangingi yai lada mangingi la le shisha kumta nget scam han para ba ye ki kinjri kin sa slot hi ki ding song kin salat juma in sa knyu ka jinglat lu kan sawan hakajing jonga ba jongpi hakayeng kasem jonga ba jongpi yaro yo try ningkong hayeng hasem la jong yaro yo try hakajing jongi bat kani ke baro khoi kan sawan ra kan jing pun omdei tang ya yanu Henry kam kat pang ningkong ya nga la ne ya phi bat ya ka yeng ka sem jongi iwei pe wei ni don kam bandon ya kani ka jing shania ban yaro yo try bat baling ni yaro yo try ha jing kemen jing shitam la ne balai Paulus bar Silas ki yaro yo jisu ha pedeng kata ka jing kordet bakraw ki yaro namar ba ki tip scam ba u jisu de ublay bat ula ban le ulong kam kraw ban ya ki jing sha shitam jungi iwei pe wei ki jing sha shitam ba hadu kata bala sha thap ha pho patok sha sempat sha pen shitam kata kam long ru hakajing hakaspa ba jong ka jing tip ban tip yo jisu la ne ban long nong buot jong jisu ki shania ba ki tip ba new jisu don ka jing ai ka ba kam kraw ban ya ki jing shitam jong ani ka perthai ngiru la dang ila mat yo new jisu ila mat ka no di jisu ye chisai ngi kwa ngi bengin la ai ngi ka jing balada ai ka jing bam jukut hang ni apar thaile ki ai ke baro khoi un sa ai ringkat baru ai ringkat kita ke baro khoi
kumba ong ka tien jong blei ma u bam sim la benut no wa ila jong ukun saka undang benut ban aya ngap de pi larang gidon kan ke jing shania ngin sala ban yero yo trai aba ong ban yero yo trai pren ke jing pang jing stom ne ke jing e bangi kendo kamut ba ke jing e kim dei ke jing e ne ke jing pang kam dei su ke jing pang em kadai ke jing e kadai ke jing pang ting ting isung ban chao mat hre nga yero yo trai de ka ba mut ba nga ong ke jing pang jo nga ong ke jing stom jo nga ong ba u jisu jo nga u kham khlai bor shibon sha ban ya ka jing pang jo nga u blei jo nga u kham don bor shibon sha ban ya ka jing e ka ba manga ngamat manta ba ngatep u job bat ula penjob bat un penjob yang man la kapor namar udai ublei junga ublei ba em kata ka jinga ro jungi ka deban wan na ka jing shania na ka jing tip na ka jing mat yo ni ublei ba em ubadon bat ngi ong biasa sien om dei ba kam dan ka jing pang ka jing stom ne bom dan ka jing em ki don ki penmong ki wan tang ba ublei jungi kam kraw ba ne kita ke baro takada ko don ka we ka jing ong ka ba ong na ya thu yo blei ka no ki kraw ka jing e jong pi henry to ya thu e ki jing e jong pi ka no kraw u blei jong pi en ye ro yo Jesus Christ junam la junam amen wa bne to ai ba ka jing e ka mela ai ngi ha kun jong mi u Jesus Christ u men jungi ba ka ding zo ka jing e wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya ka jing ka men ba ka khu na man ta ka jing wan ka hima jong mi to ai ba ka jing e Jombi kan penkelai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin penkelai kolong brio man brio na shapo bar yek jing tha baro a ka jing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jombi kan tin shan chabam jukut to ai bi ka jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba kani ka jing e kan pen sapriang ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jungi sha satla ka perthai chami ublei jungi ubala ka khu junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen kudono kutam jisu to sin ai kumariang rap jingi kristan to dwai na kumta jingi